Kajimple na ki kam ki apostol kelendong kepekat ar kat khot iwei hadu khatwei. Hakata keju kapor usim Herod ulas dang ban ben ya ki katu kat ningut kit khot jong kebalang. Yau Jacob ubashi para bat Yohanes ulapha penyap da ka white lam. Haba ula yoi bagane ka pinsngo bha ya kiju ula shlur bat ulapha kem ya u Petrus. Kane kerja hakapor kasngi khawai nyam ukpu klem than. Inda la kem ya u Petrus la set yu u hapatok bat ban ab yu u la IT ha ki saw kin hun ki shipai ki basawngot sawngon. U Herod rotmu ban bishar yu u hakmat upait ba hadin kapas kha. Kumta la set yu Petrus hapatok Henry kabalang kala duai jur hau Blei na kabenta jungu. Hakambit shwa pa u Herod un seye u shabar hakmat upait ba u Petrus ulathia hapdeng arngut kinong ab late yu u da ki kinjri artali bat ladon kinong ab karot hakherdop patok. Kendet u angel utrai ula yeng hangta bat lathapa ke jingshai hakamra. U angel ula penki ya u Petrus na katerpeng ula kersiu yu u bat ula om. Blei ki join markumta ki kenjri kilaslor na ki kti jong u Petrus. Nangta u angel ula om. Penskem ya la u panpo barte ya ki kulam. U Petrus ura le kumta baru angel ula om. Tokup yela ke jankup ali batnga. U Petrus ula bud ya u shabar na pindi. Henry shemte blada kata ka bau angel ula le kalong kabashisha ula tharai ka dei ke jingpots new kila ya lenti na ka jaka ab beningkong pat nangta na ka baar bad kila wan sha ka kherdop nar ka bayalam shapo shnong kata ka kherdop kala plihi yaki bad kila lech shabar kila ya arsud kalenti ba bat kendet u angel ula ino ya u Petrus. Hangta u Petrus ula sngotu ya kata kabala jia ha u bat ula om. Menta ngate bau try ula pha yela u angel. Bat ula pelait yenga na kabor u Herod. Panaki ei baro ba ki paju kilamut bande. Ba ula sngotu ya kane ula lech ka ying jong kamaria kakmi u Yohanes Marcos. Bon kibriu kilay lom hangta bat kilay adwai, ka ktien jong utrai. Kasam lai pusaw kat khod iwei hadu pra. Nangta kirkhu ya utrai man la kapor, ngan ya ro yu u klem sange, ka mensim junga ka sngo kraw ha utrai, to ki jenjar kin yu sngo, bat kin le kemen. A to pin kraw ya utrai lem bat nga, tungin ya ro lang ya kakerteng jungu. Ngalawat ya utrai pat ura jubab ya nga. Na ki jingtieng baro ola sius pa ya nga. Ki bapet siya u kisngo shngan. Kim ju sngo bukho. Ki badu jingkermen ki lakaang pat utrai ula snap ya ki. Ula pelat ya ki na ki jingjinjar jungi baro. U angel utrai uda saudong ya ki bating buram ya u. Badu pelat em ya ki. Hadamat se patur petkat no utrai ulong ubabha suk ubriu ubawanri hau. Kajingpule na kashithi baar Paulus bukhuj siya Timotheus then nong kabasaw kat khot in rio hadu pra pat khat nyo hadu khat pra. Nga pan ngalala philiw yala kajing kum kajing sut kinya. Kapor jong ke jingklat no jonga kalajan ngalaksan ha katma ba ngala job ha kamari thong ngalari kendong ya ke jingen nadu menta lapen ab yanga kapang siat paladawa ya ka ba utrai unong bishar bahong un ay yanga ha kata kasni pat omtang yanga hi Henry ya kito baro ki ba lakmi lenti dik ya ka jingwan pau jungu. Henry utrai ula yeng bat nga bat la pen klan yanga kumta
Endub yo pendep danga ya kajing ya lap bat babaro kijait penriu kindub yo snow ya ka kubor babha. Day na gani bala pelat yanga na kiting am using utrai yai pelat yanga na kijing le sniu paro bot ya lam suk yanga sha ka hima jung u habneng. Ha u kan long kaburam junam la junam. Ka ktien jong utrai. Ka gospel kat kum Matthew buku kilanong ka bakhat henriu kad khat lai hado khat khandai. Pi pan ula kili yaki pi ong ngalong u e. U Simon Petrus ula juba melong u Chris u khun u Blei ba im. U Jisu ula phai ktien suk ma pi ko Simon khun u Jona om dei u briu u bala pinpau ha pi ya gani ga jing shisha henry u kpa jonga u ba hab nengken. Ti kumta nga ong hapi pilong u mausiang u Petrus pad halor u niu mausiang ngan ya ga palang jonga bad kibor ka dujob kin om la ya ka ngan ay hapi ya ki shabi jong ka hima bneng kat ya ga ba phinte ha ka perthei ate habneng ru bad kat ya ga ba pinlaw ha ka perthei la law habneng ru ka gospel jong u try.